mentakasi nyo tarik ubnai meus nam arajar arpuai ka sarkar ka basin syari katika nang ma New Delhi ka badai ka neka sarkar APP lene kataka am admi party kala laban pelaj hadu kumbashi pautli ki rickshaw ki badai kum ki ambulans palang ba ka neka jia dai hadin baki ambulans ki badai be ki ambulans ki mla shu ban tela kam lane ban laishaka ki jaka ha ka baki break bla yo ya te khlam kobid ka kandai kala nang jor kala nang bon ba hapo ka te ka nang ba New Delhi palang ru batang mentakas ki break ba yo ya te khlam kobid ka kandai hapo ka te ka nang ba New Delhi ki kat hadu kumba kandai pu arah jar duna malai thuru bah hadu mentamane ki beri bayo ene khlam kobid ka kandai hapo ka te ka nang ba New Delhi kala kat hadu kumba khat ar laktam bat ki beri bala jam pat kala po hadu kumba khat wei laktam bat ki beri bala khlan no pat nakane khlam kobid ka kandai hapo ka te ka nang ba New Delhi kala kat hadu kumba khat pra hajar tam bala ongru bai kini ki ambulans rickshaw kumba shpautli la pelaj do u Minister cakap sang APP ubakar tang usan Jai Singh balong rubo ne minister ulah amah kini kisi bansawan an sapla cucu sakambashi pautali lada kini ki jingdan kam dan ki jing terwa dan ki jingdawa ya kini ki ambulans rickshaw ki dang dan ki nang mi nang ne sakmat malai turu baki driver banyak ketika rickshaw ki haban pang ketika jing pang kobid khat khandai dan ketika PPE suit bat ki haban dang mas bat ki haban buru ya ki air oksigen bat kumjuru ya ki dawai sanitizer hapo ketika rickshaw balang ro ba man laki rickshaw ladan laki jong ki number phone khnang ba ki pai ba ki ba yoi kan no khlam ko bet ka khandai ki laban phone ki te ki rickshaw namar ba ki suk banwan ba ki kloi banwan balang ro ba labu khnang gi ne khnang ba ki break ba sa marjan ba ki hospital kin kham kloi ban posh ki hospital ling ba ka jingket chu ki ne ki rickshaw ki ba ka te ka sarkar APP ka labu ha pa ka te ka nong ba New Delhi. New Delhi is choking under COVID-19 and I am providing this auto rickshaw ambulance service to help the public. Obviously, everyone is scared. But if everyone stays home because they are scared, then who's going to go out and help those in need? So all of us will have to come out of our homes and serve the common people by any means possible, be it with money or power. We must all help each other.